Lawan pej bat nga kani kapor. Naga kitab ka banengkong ki Syiem. Kalanong ka bakat kendai. Gaktin ka jong blay ka ong. Tiw ahap ulayat hu ya ka Jezebel ya baro ka baw Elijah ulale. Bat kum no ru bo ula penyap ya ki nong itu lupa baro da ka wailam. Syiem uwan ban I report. Haka ba ihit ka jong o. Men kami melong syu. Lakot. Balay jayo gong. Utuh Elijah. Balay Elijah. Wala na peniap lo nung itu lupa jong ibaro. Ha gong. Marway peniap. Ba finde I the men kami. Ukrai ma uti kli jong baro. Ketika jong play gitu. Ba Elijah sisya. Udang le ka kamba, bat ka kamba kalong ni pe ni kapor, kato kalenong ka ba katpra. Kay ka baja. Anda kumta ka ding na utray kalahap. Bat kala bamdo iya kata ka jing ay ngutang. Bat kita ki ding, bat kita ki mau, bat kita ki depay, kala ka jitno iya kata ka kabaha kata ka karay. Teba utaw pa ilang baro ulay iya kata ula demngon laki kmat. Baulang uta ulang ublay, utray, uta ulang ublay. Baru Elijah ulang haki kem yikin itu ulpau bal. What I ban light weru naki. Bala kem yaki baru Elijah ula lam no arsut. Saka wa kishan bola penyap yaki hang ta. Mano penyap? Elijah marway kacing klan ka jong. Nama ulai iya ka bor ka jong blay. Kinong le bertong kilele klam jae. Anda haba ublay jong Elijah ulale ulayo ikabor. Bad ya kata ka jing shlur. Hado ba unda penyap lut ya kita kinong itu lupa. Jong wahab bad ka Jezebel. Oh, ka jing job ka bakraw siya. Rejayo pat. Marsen mi nang ta. Elijah marsen mi nang ta. Marsen yo ito ka report. Ka Jezebel ka da bitar. Kalayo. Anda kumta ka Jezebel kalapa no lam ketin si Elijah. Bagdagong Toki Blake le kum tayang baru palat lada nganom penlong hamar kani kapor lasai ya ka jingim jome kum ka jingim jong way na kita kum se pe lasai kum ba mem la khra ya ka khli jong kini kini thula pa ka khli jong mer kan hap mas mi na ta mas yo Khubor seo ono bedam ngau pe marwai dan chumono ha kapor mo ma ya por bu le penyap ya kita kini thula pa Marway snow salia mau dan mau blay au le shlur le klanyu krai lu ta khli jong baro hadin anta te dela yo sngo ta Khubor kawan mi tek tang yo Elijah ong ko memela pniap kum ta ya mer la chai ka sni ka chuk kam at munu bodon mat ngam tam dan munu la tapi menin ju sngo shlur ju sung dan ta presence jong blay man ta te sngo ko ma shulet na sa marway Sumbala slot no. Ya kata ka jing kemen la slot no. Ya kata ka bor. Sa amarway habuan ka jing Pila julong na kumta. Tenteng haba yabun mo. Sungobang na. Sungoklan. Jing seng yerway ro kumni. Oh subang ya yam yo subang. Dalami nang nepat soitan. Ya pi mo ngan target. Pinlam no. Tenteng pisungo ka jing kawan tang ya pi. Pisungo tenteng usaitan target tang ya pi but pisungo marway ha sungo be momdan mano ba sungo tho pi tadi tho iki weru tenteng kum kata pi marway pisungo tho de kata ka jing ban kia pisungo tho ya kata ka jing sungo trim jo kata ka jing kendo ka jong pi kendo situation let's say pi kendo ba kusoi tru dai da ma pi ba sungo tho ya kata pisungo tho marway Elijah marway Bagai kepala jang ni. Tiada ulai iya kata ulai yang jod nang ta. But ula pet no. Namar laga jingim. Baula pet no nang ta. But bau pet nang ta semua kum bau blay dan show. Semua baki angel game dan show. Semua bau tau try dan show. Ula yang no nang ta baula pet no nang ta. Baula mi no. Wat nang ta ke jing don ke jong blay. Semua kum bau blay dan show. Wan jing teng kawan kom ta te. Sengo bo blay rum dan show. Sengo bo pi sa marway bet. Ki jing kin wan bet ha way boy banget. Kam tam ki ba kam shong shit sakmat. Ki ba kam rem ha ga do not. Kam tam kita ki ba duai ngalai ba ha ga tam bekinong duai no ya sai le.
Syaitan li tahu, itu nong dwai nong esat. Baru atak mahfitep syaitan ini nong dwai nong esat. Dekat papinang dwai, kata nang luat kesulai ke jangung itu nong dwai. Tim, siat. Temu siat ngedej keriang. Wow. Umnut ban siat. Sto ban Bantei tadam, usu ban seir, usu ban tiang. Dah siat berbangai tapi dah kecengai tu siat dekat bro dai dah. Amen. Kadang kau nong fi, habis syaitan siat fi wat juting. Amen. Habis syaitan wan man terror fi wat juting tu bom the fake bomb. Syaitan the way unong syukur. Bara bu aya ke hapiru am wa ada ke bersyukur. Takadaw jinger gini ke bersyukur wan ram dei ke jinger bersisa. Takadaw dah syaitan lo kawang fi wat juting. Amen. Syaitan dia bersyukur takadaw umdan ke bersisa hau. Pimat kan ono juting. Henry Elijah is ngo be kumba ang sisa. Ula klet no ke ba blai ula le. Badia ke ba blai ula pen pau. Uklet no ta ka bor ke bulu yo diang no blai. Habala sha threaten ke jingem ke jangu habala sha berngem. Usngo marwe. Kenapa ke Jezebel hang ne habang ipat. Kani ke le eno. Ke le u syakri jong blai. Kabut ka kta I pelok mat jong no. Jong blai. Tadi yang ta fidei mano. Ki syakri u blai. Ong ta. Pimde Ramadan no. Tau tip yala di fidi syakri u blai. Balala fi tip udi syakri jong blai. Piap im kum syakri jong blai. Amen. Tadau syakri jong blai. Umla ban le kum riu perthai. Bulsing ngem tip yala di mengidegi takadau. Ngilong kum riu perthai. Tan skret ru puk kum riu perthai. Keren ru pak kum riu perthai. Bam kuai ru syapat kum riu perthai. Kikam ru pak bel. Kum ki riu perthai. Tadi entah bagi kan mau yala di mengidegi syakri jong blai. La kontrol. Mdei ba piak. Ndekal along hi. Amen. Pidei gay. Pidei syakri jong blai. Kababal ka ang bala pelat no ifi nakapop. Bala pelong ifi ki syakri hau blai. Amen. Kanu na prej fi semua ngalang sakut sa high pop ngalang ngam. Kadang kata si Syiem na pidan nakapop pinangam tekan mawe kani lada fidang dan nakapop utrai uai utelai ong Syiem. Bat utelai. Utrai utan. Melang menbat senjor. Kajingai kajungi kam dia melang. Senjor. Fibat senjor telakon. Nget. Bat tak bor-boro. Nget tak bor-boro. Nget tak mesim boro. Baru try IFE kata. Ka lifeboat. Lene IFE do telai. Bat bet hang ta. Dekat cinget. Baru try utan. Pilaj bet beloit. Naita. Idokti. Amen. Pilalaj jam. Nak idokti. Nang dan bersakut. Ngini advice bet. Iroi try. Uni du priu jong blai. Baru priu jong blai. Hawai la isi. La syun da ke Jezebel. Barhabakan ni ke Jezebel kaya le. Yau syakri jong try. Ka klet. Baka kata ya ke irmat ke jong blai. Tayang tang lalangi pat ya ke ketin ke jong blai. Ke Jezebel kamut ban peniap yau Elijah. Henry ke kabakut ke jongka. Kabakut jongka kamdei baka yap baik menong. Kot na iki kon ki ketima. Ngan di kado. Kaklam yap kum kata kajing yap ban ong ban tia aram. Kajing yap ka jongka ka dei ka basyarkai. Ketin jomblai ke yatu ang ne ba kajing yap jongka pleng. Ka dei de kajing yap ka basungo syarkai. Ti anda ujehu ulawan poi sya Jezreel ke Jezebel kala bena ya kata ti anda kelan rong yala ka khmat bakala pinti internet yala ka kli kala khmi syabar na ka jingkang yet. Kala riam style bah. Ka khmi na ka jingkang yet. Tiap au jeu la rung ha kherdap kala ong ka jingsuk niam meu simri unong shono kenra baula khmiet yala ka khmat sya ka jingkang yet baula ong mano badon ha ka liang jonga mano bad arngut ne laingut ki yunok ki la pechu tiu ong tu peno yaka kumno kala riam style ha halin nang ta ong peno no yaka no tu jingkang yet kani nang mudur ba kan yo jing penim kan yo jing isn ai Henry dagitai ki yunok Jezebel wan ne mapa sim na ne ki kawang ben chikit ke bejang ne kumta kila penok ya ka tila don kasnam jongka ka bala bit ya ka kenro badi ki kulai bala yu ya ka po ki kchat jayo ka jing yap jongka kam de ka jing yap ka basuk ka da sngu thu ka da shayu ba ka da hap dak kamut ban peniap yu Elijah
Ada ka jingyap jong ka kalong ka bakordet. Tak ada yang ta mlong man kata yagi syakri jong blay. Yo ba kata kan lap yai tahi ibamut ban le sneo. Namar ki syakri ki jong blay kim day balong marway ki don bat utrai. Ka Jezebel ka yap. Ka jingyap ka bashar kai ba. Maka Babel ka ong kata. Unono bila persya yo blay. Ublay unsneng shwa. Ini pulih ni kapor. Kaktin jong blay ke thu kata naga proverb. Arp hundai. Uta habala sneng ya u bonsin upen ya karendang on penluet kendit ya u. Bat kata kabam don jingsna shu. Shishala penluet ya ka Jezebel namar baka sarong namar baka Bat habala penluet ya ka don jingsna shu. Kalong ka besyirkai ong kaktin ke jong blay. Fi pulih na ke Hebru si Paul life way ka ong no. Kalong ka itriam manhap ka kakti jong blay wa im. Kalong ka itriam. Tak ada yang ta ngimlong banilai kai baru blay. Hagi ni kisngi nang pulih ka kaktin ke jong blay nang lap. Ba kadan ha kitab Job kalong ba southway ong dan banut banilai kai baru blay. Don banut banilai kai baru blay. Banum syepting you blay. Don unu breu banong ya ke krokodil ke Job ya ketinga. Krokodil abang tu kejub ski nuat binilai kai ber krokodil masin kejub te masin flit te la ni syai kum tu kadan deng tang ngimla banilai kai baru belai ngimlong milai kai baru belai maru belai ulong kading ke babam do ulong ubacem not agoi galiang uit hado kata-kata barhabo uit hado IT la jong jingim Henry habo bitar te. Ubitar hado banda sim jing imdal. Adi. Kabo maho. Hero try. Try jing idi bo it. O nga it u Jisu. Jisu it nga. Elijah. Ilas ngo bang mi job mentai hap ban pet is ngo raitoy. Is ngo rangli. Is ngo melungro. Ukan ma menin flashback kata kamler kameru kata kajingkan ma ko jung marus ngo marway hado kata but musyabe hano ha ka kentai syabe hano ha ka kentai pinkan ma kani Petrus ro jingya shul Petrus Jisu mana bano ben kamya be lada kamya me ngate nganum pelaj wong syam tang la lech du syapok sya benti na sidu sya jingyap kerhuk ke Petrus telang lah semua. Buat syuai kata ben kem Petrus usai tu kan mat jum makus umat nashkur. Dah ke jung hero. Kacung sung klan. Kombo umat Elijah. Ya kita kinong le bertong. Petrus umat jaga wat. Jaga skor ke jung Markus. Hadin tahu justru tap na tu kawat cam yap il disbit. Tap na pasop. Hadu ba kat cabalik justru tak kem justru tu kami ulit buat dan hadu le siding tak tu sekikong tu. Tu ka kong te ngai amia ngapit ni teman ai kum nei tengah igum dei tu nong but Jisu dei na mero ong ka kong dah kau ka kan thai ka long ngom ta ulai shapting ya ta kan thai long ngam dei but upat nang ta ulai siding but no bagi ta kan thai kita taklah ong kwa ong pi what you siding bagi beri perthai what you siding but no bagi beri perthai Wat you subang wat ki. Yo ba kata ka jingit jong pi ka pai na. Ka Babel ke tu. Petrus namar ka kentai. Ila len yo Jisu. Elijah namar ka kentai. Ina wat you blay. Pat yap. Badeng tau Nehemiah ro sina pet ula pat no blay. Namar ki don kita ken ki bilek persyayo. Kita kiway wan but what ya gajing im gajong upet na blay. Ko abanang yafi. Wat jutiang iki breo. Amen. Uni haba ula pet. Kani ka penpau Na kata ka jinglong men Syiem ta wan sa ka jinglong do. But bun Syiem ngigum ki breo ro ngidang sa ai ki breo. Ta daw ngim day ban sngo bengilong bagen jaman Syiem man la kapor lemdang ngilong ki bagen jaman Syiem. Namar haba kawan hi ka jing kawan be ka jinglong breo. Mang. Yui kung ne ka jing up. Kedit benri kumbalong Petrus. Petrus ru beri Jisu ayat ha hadin marsen ki sya ta wan ke jinglong beriau. Na ke jinglong men Syiem. Kedit benri trenta. Oda ni ayah do. Wong kata ka bam lalong mangau beriau ngam dei ta kahan.
jinglong brio hang ta ban hang ta jalam habu Jisu klet na brio kawan ke jinglong mensim kawan ke jingat ong Jisu sya ngar ngau jam la ka jam kan ti bet kelam berkat wan ke jinglong brio te threat kan dit but ish pun nak tin jong blai Jacob kelenong ka basan ka dekat kat nyau ko ongom ni u Elias u long u brio u biade jinglong kumngi u Elias ne u Elijah u long u brio u biade jinglong kumngi teu la duai da ka jing duai bakan om hap slap te kam shim la hap slap ha ka khandau lai snem riu benai teu la duai pat bat ka beneng kala ai yo slap te ka ta ka khandau kala penmi no yo so jong ka pe chwai ka taru hadian bola da peniap rute ya kita kinong le bertong le ne kita kinong mani kita ki blai thau ke ka baja nilai pule do khot lai pu prater ter kumno bola peniap hadian nang ta ka do khot sapwei ka bot nang to kong Elijah ula duai ban hap slap bada shisha u slap u hap kala jagi kamba ha ka jingem ka jing shakri ka jong Elijah naga jinglong men Syiem habu yo sngo ya kata ka jing sha berngem kawan ka jinglong do tading ta ngidang im hi ka do tadang ngi haban kan mau bahaya ladi yo ba habangi snow kan jaman Syiem ha yo ba kawan ka jinglong do tadang habangi long ki ba kan jaman Syiem ngin kan mau bang haban pen klan ya kata ka jinglong men Syiem yo ba piken sting menin tengah klan ba ka jing pesle kawan ani ngat duai ki breu ki yo jing pen kia mentara sngim lai ka ding ka ba menin kala de pe ha tadai hang ta kwa nong fi hap ban tap ding talau thamai man lagas ngi amen tadakum ki banget what you can sting tadai ta la pia thli fin kalan tadai ta hab bam kum ba ka khpo ka thngan ya ka bam ai ba ka men Syiem jong pi ru kan sliang yo blai amen talada kam nan jing sliang ka bamut long thik kum briu bam thngan le u briu bam thngan lem kamut diu briu bapang tadai ta haba long kum ta hab ra sha hospital ba ka dei hospital le ne ka dei ha ka ta ka jing shong aram ka jong pi ba pi yo pat ya ka bam ka ba ka dei ta pi hap ban thia outrai ba fin yo ya ka bor na oblei mdei ban shamare ba kan mau ya kan ka wei ba bangiyat ha ka jinglong men Syiem kan mau bangi hap ban kan mau yo ba ka jinglong do ka wan tadang ya wan pen klan ya li don sibun na katin joblei ki ba na ka jinglong men Syiem ki wan sha ka jinglong do fin pe yu Abraham la khat yu Abraham wei kupa jong kai ungai chu Abraham la khot yu ukpa ka jingai re u bleong to ka tnga jama ka sia khon kan dai post nem la khot yu Abraham ukpa ka jingai re u khlem ngai ya ka ei ka bu bleong ya tholo pa ho mar blei na ka jinglong men Syiem teng ha ka ba wan sha bu i te kan ka lok ju le si la stilot la ran lot la temen ka jingai te ja lo ka jingai tading ta kumu breu u fail wala da la khot yu ukpa jong jingat pin pe yo Moses la khot yu bo breu bo jemnot tam bolong ka donot jong blai bo jemnot hanre on da haba ki kun Israel ki ya kiu ka burbiu burbau chano kaum ya kum ne ku ya mi sane kau tu kroi Moses ha ka ching kiu karkau ta ka ching long men Syiem baro lait lot Syiem dau deng au khar wet tadem yu tau mau siang boleh ong syukran mo Moses hanrei hagata ka ching keren ju kita ki pat ba kiu ching kloi kiu ding Moses bom chu kiu mono na ka ching long men Syiem ka wan ching long do but feel wala dau dei ubre ba jam not ka babel ke thu yang iru fin pet u job la khot yu u bayai sha aslam Saya kadang kapor ong try ka bhai ngap kan yap no wong apon nang kong tang biang hi la do gitu ke yeng ka sam ki kon ma kita jingri jing dop i ki kon saya la de mi sto chao mi suai dang su la sha halas ke jing kren nang ne nang tai ong bhang yap no ka sai ka ta ke jing sha ju namar ke jing lo ma Syiem teng ka wan no ka jing long do tadeng ta Elijah ro ulong ko mangi
bot kum wei ni syakri ke jong oblai tadau ngi kum ki bangai kan mau ya kata haba filong men Syiem kan mau baka do ru ka si wan man terai pe yo ngat ha ka jinglong do tading ta oi pi meneng ye kran chong Petros ru Shillong Henry ka jingkran kop chu ba ro plop lot kawan ka jinglong do ulens non laisin u Jisu wala daw la kran Shillong ka no ro Jisu la bitul ba Petros ma u kran Shillong tante me u kran Shillong on boleh am kran Shillong Henry anda shukli klamong eram ulet nakawai jaka berkili merok mem daerah tu nong buat lang jong tu Jisu laisien nak tu jing sulong klan men Syiem ka ju ladap mat ik skor ladap teh ne la kran kop la kran tof do kata tam deu kran tof ta yu Jisu hawi don lang baro kiwi ta fi kim not ban ang ban kran kop ke mo kran u Petros deh fitep ke jing le ran em ka kham le ran ke de fitep ke de jing le ran bala itip ba deh bo kran kop hadien pu ulen deh ke jing le ran ke lo ka bajur ye Petros markawan no ke jinglong do tane tak tin jublai ke thu naka shiti ke beneng kong korin nong wish power khot khat ar ka ong no naba kumta uta ubamut ba uyeng to un sumar yo un kelon lesi vilamat shibon ki kamba ke jim ke jongpi shibon bo bleu la le ke jim ke jongpi re la pi pim pet bhai le di pet yo ba pi kelon yo ba kawan ke jinglong do yo ba kawan kata ke jinglong breu habawan ke jing haba kawan be kata ke ler ka ba pen sno jer ka ba pen Nongkhryiem pe yo ba pipet kum ba pet wi Elijah kai ke tin jublagi thu ang ni bahaba wan kita ke jing wan pe ye ke jing long be ba ken jama se long ba ken jado ka ba ken jado ko mangoi pi lada pipet am kan ni ke jing sisa dan tu khulung deh beda pendam badom deh setenat bin pendam itu ba iskuñ ba idom la julap kata ngaju kita macam beli pendam dah iskuñ ta ba da pendam idom pakalong kum ju syaitan iskuñ hai ki breu haba syaitan ong snosi ne isnosi ong tu khuslai haba ong tu syap tieng u syaitan ong ni iskuñ ha ding ta haba piwan ke jige ke Syiem ke jongpi habon ke jingele ke Syiem ke jongpi wat ju pet ikita ke jingele ke jingele pet chau blai amen soitan ong to yam ne rkhe no lesim su sam rkhe de rkhe soitan ong thait yam ru rkhe ban pensusi ne pi pat pi kemen ban soitan I'm not interested kamut unum subang rate unum iskuñ re kum kita kibreu ki ba upha ban le kum ta kim le iskuñ thach no ngia uli wan no sawai kin ba deng tang ong haba wan ki jing ke jing le ke jing em ke jungi ni ha ban bu tarajur kan bu tarajur pet kanu ke ba kham khia lada ulok u no lada usyukor ya pi ne ule ben ya pi thos ne go ke liang bat u bleu num ya pi u num ra ya pi kadai kata hap tho de pe mano ba kham khia bun sien ngi kan ma bai tang ya kan ni ka wi ka liang la kan ni jliang pi bom ne klem boy jliang tu tang ka tu perlak yu si jlong de ta ka dau boy u play mat tho gen da kai da pi tho da kai ra fla boy u play kum tu be kan ni ta ka sting bi kadar stay namar ha pi perkhat la da ukurim jong pi no rei u play tu mi te yang ni kurim bu syok bedat boleh ben ni boleh te wisin ai te yang umne tu bom jukro boleh tu kro ada tap tho mana ba khia tala khia chu boleh tu blin susi amen bun sin mengimbu you boleh te mong pi ta ka tao celing kana ba tu perla tu cha du chok tar hipoi ha bengi bo you boleh celing u khia u boleh bakani ka hair pum ka lat no nak jing em ke jongi nên ta qua bên phi cái ski thâu là one cái jing lệ cái jing em jong phi thâu cái brio cái làm anh nói phi jing lệ cái one jing phi rồi cần mau cái này ublay udan bun sin phi mi kham it nói cái brio ta ban ublay bun sin ni kham it
Ya ki brio blay ne teng teng iklat no abawan ki jinge iklat no blay. Gua abno fi. Kami ya ki khamat show blay. Uni ula ki kamba an rai hawan jinge iklat no blay. Pat no nang ta. Kasam arpusan ka khat khatsan ka ong. Ki khamat jonga. Ki long halagasni sha utrai. Pet chano? Sha utrai. Ka ong gumnong ni naba un lao no ya ki gijat jonga na kajar. Syaitan open up jar mo. Upan abjar bapingat kemengat dok kha dadap nang ta la poi syarai tadeng ta la pikmi kemat pi pet bitang show try la pelat yiki jat jong pi na gajar amen wa chu pet ki jing e kat ba tu ubreu ba krong ha ka temple upet tang syapo ui tang kejat ke jong Petros bu Yohanes kam jae yo hado bunda kemiet ki kemat chejrong ui ni ki syakri ki jong blai Berki ong keksiar Kyrpang em dan. Saya bangi dan idan tang yu Jisu. Para keteng Jisu yang badian. Tara udah dem sa siapa? Un sa unong krong. Un sa ubadeko. Baru wahab ban Shillong invalid bet hagajing em ju baro hadu dayap. Rena bar bukmit ki kamat sejrong. Peleng kajing yarap kawan jerong. Amen. Padang ta lapan kia ayo. Wala yeng bagi cat cengu kilayo obar. Baru ulah kia, baru ulah lej, ban kenti, ban mare, baru ulah lej ke temple, ban yarok ya ke kerteng ke jong terai. Haleluya. Ladang isyong sa abet. Cangur, kum ketugas er pangkelam te. Wan mano Syiem be aram si. Od nak hi kini kes er bula pangkelam ne. Yo bit kelam skiwe de. Ngi ki banget ngim don mlong kum ta. Amen. Wat jumlong jangur. Pet you try. Marsin pet you try. Pin yo e ka jing rap now play. Pi pet you try. Fi iu bab habreu e. Wah, kawan ka excitement ka jing ka jui kawan ka ta ka bar, kawan ka ta ka jing slap. Ba pin yang na ka ta ka jing pang jing stam jo fi jing le. Pin kenti fin mare fin le chigi yang ka jong play. Amen. Pin la ban shakri play. La pi pet show play. La fi dang pet sai ka jing ka jong fi am. Kan ikan ban kan lek don bor ya pi bat kan nyat non sha ti si jing tap ni u briu jong blai jai gum ta habau lai I ka ta la yang joi bula pet no na ta ka jing em bula poi sha bersiba ka ba dai ka ju da bula e no ilo shakri hang ta hanre u hi ula let shi sngi lenti shi ka ri klau u ya chi ka ri klau namar bala be than ka jing ka jong poi sha ri klau be ka jing poi sha ri klau Bon kibri ke semua tu be mat klau kiri se klau. Uniru. Usha be ka Jezebel. Sari klau poi. Ri se klau. Semua kumba nan ramano ru ha klau. Dan yu klau. Ka jing terkong. Dan yu klau. Kadang ka jing kenja. Dan yu klau. Dan jiada ho. Dawan uslap dan jiada, dawan kasngir dan jiada. Riklau kadang jaka kabajen jartam yo banget. Terawat numri cari klau. Ri au Jesus Christ ulang mau siang. Ri au nama day mau uban ka ya pi. Haleluya. U David ru. Haboloi I la ka jong ka jingem ka jong ka wan ka jing e. Oh ulah duai. Mo kumba ulah duai ru hang ni fina pet kam sadien. U Elijah ulah duai ba uniap no. Uniap no wong. Kapasungu komik ketika ni teh. Upet nak kasi yap em. Kamu tiang em maniap. Thang tap wong yap no. Kumno. Haba utiang maniap udwai par maniap. Pisto em. Utiang maniap nagakti ka jong ka Jezebel. Henry haba upay hangata ka jaka udwai wong try nganiap no. Beniap no nga ba yap. Taba kum ta tabuli mli sa Jezebel ha ot no kli jonga. Kamsok kata. Upet nak jingap udwai ba maniap. Ta teng idwai am ngidi ban ai ngo teng jing dwai jungi bo blame jubap he. Ta ju dwai ban ai ngo yo blame klem jubap jing dwai jung pi. Bun sing jing dwai jungi am kamelong jing dwai ki badai. Kada ha ai ngo ru yo blame. Bo klem jubap ki jing dwai jung pi. Mor blame tu khamha. Nama la dau blame jubap ru ya ka jing dwai ka jong Elijah pi try Elijah un ki sebeneng da ki liding. Udwai jing rong na. Ba undoro ban penmi you second leader jong o ba utar de Elisha. Tada ha ba blay jubab jing doi jofi praise the Lord bat. Orang balik kan try mem jubab ya nga.
boleh du jubab kata pilak pi du jok. Kata ke jing em ke jong pi. Kera sertok. Tadi itu David ru ulah duai. In pulih ni kapor na kasam. Kaba san pusan kad khot man rio. Uduai kom no David. Namar bala be tan de ki nong shu ni u la be tan ke jing e uduai kom ni ong. Bat ngala ong. Bangada don ki tap niang kum kaparo. Kum tangan her no. Bat nga la shong thait. Hakmi kum ta. Ngala sakama sya jingai. Bangala shong ngakari klaus sela. Ngala pen knoy. No ik jakari. Nakal bajur. Bat naki eryong. Wang ka bahaya nga. Nangayo di ki tap niangan. Pong di ki tap niangan. Pet no sya jingai. Naki ni ginong shun junga. Ngan pet ri no. Namar ngala sungol thait. Ngala sungol luat. Ngala sungol ngia. Kajo isi kajo. Wang ada yo di ki tap niangan pet no. Kasam san punyop ka ongom no. Kad khot ka baneng kong ka ong. Tu isn ay nga au blay. Tu isn ay nga. Namar ka man Syiem junga. Kari hame shishaken. Haka jingka ki tap niang jume ngalari. Tan unda kilayat ja no kini ki jinjar. Wong mangan pong ki tap niang ngan pet no. Nrei pat bleng kadi ka tap niang ka jong blay ka baka ka badai u. Kumu breu duai ngan pet no na ki jing e. Lado her shino ro ka jing e kan be na din de u. Nrei haka ni ka sam ka basan punyo sungu tu. Bleng no pet shino ro umla ban ri na ka jing e. Bleng uri na marwa ka don ka tap niang ka jong blay ka baka yo. Takan mau ki banget. Wanum pet na gijing e. Tu ai ba ublay unka da ka tap niang gijong fi gijing e jong fi. Amen. Fin pet chino ro gijing e kan namla. Ban ri na fi. Pin namla ban ri na gijing e. Kan lap ba ya fi. Tani ta kan no ka por. Ha fi da na gijing e. Pin ri au trai. Marga di ki tap niang gijong uken ka baka ya fi. Nga sungu sya ublay. Uklam yap uni shakri jong ublay. La klam yap inam yo itu ka dekot ban yu i bala rong no yu Elijah daki kaliding du kali kata tapi ai ngu sya yu blay badeng ta ba mi pet ya ne ke jingjan nang ni shikmat ba blay ula a he u ya ka e ula a he u yo kupu ba ula a he uru ya ta ka bandi hoi ula snow thait ula snow luat ktin ju blay ka ong uhi ula singil ti sigri klau la poi habo tau ding ratam bat ula duai na kabantai dia ba unyap no ula ong kala biang kata enough ong enough is enough ka biang bangan yap no menta atrai tu shim no ye ka jing em jonga na bangam long khamba bani ki pa jonga ti ula thia bulu yo thia apo ding ratam ti khmi yu angel ula kata yu ba ula ong ha o ke jot batu bam pada ba ula khmi te ula khmi dan hajan ka kli jong ukpu bala shet ha urngading bat Shillong ka ti haba ula ba mula di ula thia no pat u angel try ula wan sa sien ba ula kta yu ba ula ongru to khijat bat tu bam namar ka jinglet ka jingai e yame ti haba ula khi ula bam ula di ba ula yat ha ka bor kata ka jingbam sau posni bat sau pomiet hadu horep ulom ublay Pin kan mau sapus ngi sapumiet Moses sapus ngi sapumiet udan haulum Sinai bat dehang ta u Syiem yo blai sapus ngi sapumiet ude u Jisu badan hakri klau kulam Syiem yo blai u Syiem yo ksut lai namar buang kene kawai haula Syiem yo ksut la tangan buang kene kawai bom tang do kupu bau breu nem andai daga ktien baro kabami naksintur ublai Elijah habula yo tau kupu kadika kran ya ka ktien ga jong ublai badai ka kabalong umen Syiem jong ublai badai ta lang yo ta ya ktien ga jong ublai klam umen Syiem ro kam dan jing mot yang tak da bun ki ki puli ya ka ktien jong ublai klam men Syiem jong ublai kane ga dai tang ka kot bla prin shutip ya ka handai ka klam tri kampat yo ta dai yang ta bau trai wong ngatip mela thait melong enough is enough. Don't give real te lawan pelat gijike kyo ngala thait te. Kaju. Don't ukun le se. Ba pi pila sumario. La di drugs pila map nang kong. Wongan kalano. Tadi nang ta pila bu rehab yo. La pelut pisah, la detox kan nosien kaju pen keluar syong, la pen keluar thau. Teng.
la sngo thait la sngo wit ba bun singi mudor bi kum ta ubreu ba kador ta ukudor bet bun sing yong enough is enough dayap la biang noi handai ublei u eat yong ni shakri jong ublei wat la da udai ubala pensle wala da ula kenriang ru namar kala poi shi jing long do handai ublei tu eat bet you Elijah amen wala da mangiru shishangi la shakri ublei how man Syiem mar ka jing sha handai ba ka wan ka jing long do teng teng ni bakla ka jing im ka jongi handai ngi sa be hi ki khon ki jong ublei amen nada di kun ki breu am sukte la bakla be no lai no di drop slap yang ai spulet na pa tap chiri hap what one show dei ta daw kwa banong i fingi di ki kun jong blei on langi dakai kan on be chnoi ni kun jong ai no shong man tu ta bun sing yong ma na bingi le pop ta ni blei ma pdiang shue ngai blei to la si nga blei on be chnoi me di kun jong ai nganom la bani si namar me dei u jong ai tade ta blei jungi bangi shakri u blei badap da ka jing e u klem shun you Elijah wat hada ula pan makana ka jing ya mut susaite ulangia ula klat u blei da pet yang ni ta la i sha kun strong o real u ni ha jaka bun pa shu blei u pet ban ban no blei ka jing em ka ju ka ter khong ka jing em ju ka tlot la i kum sniang hi shang le ula thait kum sniang ula thia kum sniang ro hado boda wan angel arsin ru ha per knyanyo compare ngilong kat bangi ngilong kai ke mangilale ka jing em ka jungi hendrai utrai u ai bi angi ya ka jing bam bangangai agani ka sngi ngam tip dan kanungan apdeng jong phi ka ni ka por phi shakri ba yu blai men shwa remata kum Elijah phila phet no blai phi sngo thai phi sngo luai de phi sngo ni ka ktien ka ni ka sngi uneu ktien ulong ukpu u jing bam jong blai ka ni ka ktien kan ai bor phi baru ai bi angi phi shiklong ka ta ka ka ba kren human Syiem ba khoi barang ni ka sngi la se fi sngo kum bala ter khong ka jing em ka jong phi sngo kum bala thait phiong enough is enough ngla thait ngala ngia ka ju shi ka ju ngala bread ya ka ni ka jing e ka wan shi wan ka sno shi sno ngala pet na ka but yang ka se banga ngale phila thait phiong ka bha yang banga ni hap no dan apeng jong phi phila pang nga sngo human Syiem jong blai phila pang jur phila sumar la lot ka pisa ka pilan na yeng kia jenjar lang pipang rum yap rum yap kalau dan kapor ka pipiong ka bahai nga bangan yap no reu blai ka ni ka sngi wai ka ni ka ktien wong khon ba me ka ni ka ktien namar phi de ban ban yat sa south post nam ha ka jing ka chong phi nanget utrai un extend ya ka jing ka jong ya ka ni ka sngi un ai human Syiem ma khoi namar ka jing shakri ka jong blai kampat kot ha ka jing ka chong phi bagi jing trai ke jong phi nam ta utrai kampat kot phi dei ban shakri shwa la fila snow ila de fila thait rum dei blai u ai ka bor ka ni ka sngi u pha yu angel jong u ban ai ban ai kpu ya u ne u breu bla thait baragan sngi nga snow bo blai u pha ilo jong shakri jong u ban pen snow ni ka ktien ni phi ban ai ka ni ka ktien sa sien ban ai biang ni ka sa sien ba pin di ba pin klan bat ka jing ke jong blai fi kanam kan langas ngo talat kan mau kan ka khot kan ka por yones no ma khat lai kan ka khot ka ba kham sharum ka ong haba ula yel ki jong ki ba don ha ka berthai ula ki hado ka bakot deng tang kwa no fi ngasu talat abang perkhat ka ktien ka jong blai paling ka jing ke jong blai kamu kren ha Jeremiah life way like ong la fi da ka jing ka bom chikot si shau trai ula ni da ka jing bom chikot ba ula jing kum no ndai u jing hado ban la hok men bangi long ki bapop ukris ulayap ya pli nam ta jongi amen blay rapen pau shnal ka jonga jingi ke jongu pa men ba ni long ki bapop ukris ulayap ya pli nam ta jongi shupet ya ka jing im ka jong ne breo ikum bula pai no blay ndai pleng ka jing ke jong blay klam pai na tadeng tau try un kar khu yang ka ne ka sngi ban nga sngo mo try un ipad ya ka ktien hapi ha ka ne ka sngi ka jing ka jong phi le se ka la thang ka la thait ka la ngia phila thait chi sha ban ya phila thait ban ban nga nget ka ni ka ktien ka jong blai ka ni ka sngi kan dalong ka bor ya phi amen u Jeremiah khat san khat reu ka ong kum ni ka ni ka khat la shem yaki ktien jong me bat ngala bam yaki
Te ki ktien jome ki la long hanga ka jingkemen bat ka jingshat kemen ka donot jonga namar la khot inga de ka kerteng jome atrai ublei ki pat. Kong mo ktien jomblei ngala sham mi ki ktien. Le se ga ne ka sngi pi sham mi ga ne ka ktien ga jomblei. Pio snow ne ka ktien jomblei. Ba la pio snow ki ktien. Bam kumba bam u Elijah. Bat hasino pila anget pila pediang ni ka ktien. Kan ne ka ktien kan long kacing kemen ni api. Bat kan long ka bar. Ba pin shat kemen. Haka tonot ka chong pi. Namar balai. Bala kot api da ka kerteng utrai. Musi sin ba pidon ya ka ktien ka jong blai. U soitan haba upet api. Umi tho api da ka kerteng. U yo iya ka kerteng Jisu api. Pidon ya ka ktien ka jong blai. Pidon ya ka kerteng ka jong blai. Hallelujah. Tadi intang kwa abang fi ni ka sngi. Kena ketien kan ai bore fi. Pitat kan pitat. Na ka jinglong masim hilawan sa ka jinglong doro. Reu trai pen sngo ni ka ketien ni fi. Wanom tat wanom kwa ayap. Ublain pen klan ya fi finang ya chi chu kham slam nang ni. Amen. Fin mi na ka jaka kum ki breu ki bla pen sla. Fin mi na ka jaka kum ki breu. Ki bla pen shaj bor. Madang don shibon ba satai. Dang don shibon ba. Hoi ngaklet hang ni ban batai ya fi. Elijah usngo yaladi bula long marway reu klem tip ban basa nyau hajar kita ki waipan ki bampat ju dam yang ni ublai ne ki shimla do ya kata ka blai tau ki dang don. Amen. Amen. Film long marway. Amen. Takada wat ju usngo marway ublai udan reu ki shakri jung ur ki dan. Amen. Ngangai filio diang jigar ku hane ka por ya fi snap ya ka tien ka jong blai. Ngai ka ktien jong blai kala ai men Syiem ipi ka ktien ka jong blai ka ai pat ifi ka ta ka bar ka ktien ka jong blai ka Nongthymmai ya ka jingmut ka jong fi ha ka ne ka ski ka bamanta ngin ya dwai nam ta jong fi ka ne ka por ngasngo ba ki don kita ki men Syiem Jezebel ki ba pen thait ipi pi shakri u blai in rai fila sngo thait dan apreng jong fi pi sngo shep tieng ru ba ka be ka ne ka men Syiem jingdum ya pi sngo shep tieng dan apreng jong fi don ya kata ka men Syiem sngo si ru kata ka men Syiem depression pila sngo long depress namar bala be kani ka men Syiem Jezebel lefi dan apreng jong fi pila sngo thai ado kata ado pi sngo kumba pi kwa ban yap no ro kumba Elijah ulale lane ulakren ngin duai ba kata ki men Syiem mentakin kan ria na ngin duai ni ka men Syiem jing thai men Syiem jing light men Syiem jing artatian men Syiem jing shep tieng kan let no nu men Syiem ko ayap ro un let no ini dua, dan apa yang jong fi, fila sngo thai chi sha, fila pang chi pang, fila jinjar pula ke jim jong fi, kawan ka men Syiem jing shep tieng, pi sngo men yap no, kawan ka men Syiem ka pala fila, dua fi ong ngala biang nya nai dua show, fila sngo thai chi sha, fila pan ro ka jing yap ban yap no, ini dua ka ski men ta ka men Syiem barok kan ria, ini ka men Syiem Jezebel barok kan ria, ini dua. Ngin duai hallelujah try kini ki khon ki jama don pedeng joki go try ki bla sngo thai ki la sngo luat go try ba ki la sngo shep tieng pelat mar ba ka be ga jing ki na dien na blai try ki don na pedeng joki ki don ni kata ka Kyrpang go try ka ba khot ka depression try o ki long depress do kata go try ki don kata ka Kyrpang hypertension na blai ki don kata ka Kyrpang go kan ra try ka ba kta ka jing mut perkhat ka ba pen do tia pen do dam ka ba pen leng ai ka men Syiem ka jongki go try hallelujah ngada duai ka ne ka sngi don na pedeng jong firu pi don ni ka ne ka suicidal thought pla duai ru pi ka bahai nga bangan yap no ban ya ka bang im nga kran ya ka ta ka kerteng ka jong Jisu kini ka men Syiem shukar ni men Syiem Jezebel kin ria baro ha kerteng ka jong Jisu unong penem hallelujah try me perslet mai ini ki khun ki jong me da men Syiem khoi pendap thmai ki da ka tien ka jong me ya ka ba mela shet ha ka ding ka jong me ablai ka ba don ya ka ding ka bor ka jong me try hallelujah ngada duai pa yukpu pa ka ka jong me try ngat ko kan rat kan ne kan ai bor ki ki khon jong me try ho mela pa ka tien ba yo men Syiem che be pendap me perslet ki namar ka jing perslet ka jong me try ka penjot thiau ya ka lengkor jong ubaman baro hallelujah try ki ki khon ki jong me kin shakri me namar me dang don kam ki ko try bakin yat ko kan rat try dang bon snam nang ni ya ka ba men pendon kam bor ba ki kumba mela ai bor yo Elijah but kum ta go try mela pendon kam shu ya ka jing ka jong ngat ko kan rat me pendon kam shu ya ka jing jong ni ki khon naro nang ni shakmat hallelujah ai ngo ko try jing pang jing stam jing kordet jing le baro agteng jong Jisu nga cancel ki bangar te khom te ki bojing tom kenom la pang pen stam kenom la bale don bor shu haga jing ka jong fi na do ni ka sngi haga kerteng ka don bor Jesus Christ nga dwai amen amen
try nang kerkhui fi unang ai bore fi nganget fiot diang ya ka jing light lut ha ka ni ka sngi ka mamenta fiot diang pat ya ka bor fiot diang pat ya ka jing pen slat fiot diang pat ya ka jing command ba ka jing chat command ha ka jing em jing fi ublai per slat thmai fi ru menta ka sngi ba fin em nang ni shakmat pat ban shakri shu yo blai bo blai nang ra unang kan tiu shu ya fi nam ta ka boram ka jong o ada dona penang jong fi nang don kami ka jing duai pila ban phone ha ni number fi ka screen ka jong fi phone ngi don hang ni ban duai na ka mata jong fi pila ban wan sing ni ka jakaling sngotanat ban ya kren bat phi ban ya slok bat phi ban ya tei bat phi na ka tien ka jong blai pila ban phone pila ban wan sing ni ka office ngi don hang ni na do ka sngi ba ar ha do ka sngi sa jan jong ka tayo ngi don ni ban ya rap ya phi ngi da sngo komen ban ya kendo ya phi ru mar khmat ban ngai try un khui fi u try un ban chai bor fi bo try un pan san un pan sla fi halaga sngi hagar tengu jisu ai ngo ini ke ibaro amen but amen try un khui fi ku bless you bon you right try